Kubor nakaslem jong unongsan hima. Ki kato kaningut ki samla na mau kerwat ki badai ki badang syale ya ke exam DSC ya ke post LDA ha ke santerik mentau benai ke lapan pau ya ke jing bom sngohun halor ke jing bakla ha ke rukombu ya ke jingkeli ha ke exam DSC ya ke balaset jingkeli da ke district selection committee kum ha ke general knowledge but ha ke jingkeng kini kisamla ha ke jingelam usamla yengs camps imli rangkat ke jingdon lang usamla Melvin Stone Marngar usamla Miracle Bla Bright Starland Kardosau usamla Amos Karjarin bat kiwei kila lejru banbu da ke jingtho ha ke DC kabadai ke chairman jong ke district selection committee ban kerpat yaka bakan le AA ne penbek ya ke ne kakam syaban mi ke result knang ba kanam don kano ke jingkeno bat kan longru kabakhoj khamtam ha ka kam tungjam penaglang jungi ki applicants ni candidate ki ba la ya khon ya ka exam DSC do ka ka senam mata kabal along ha ka kabal kondok ka DSC Southwest District benin ka santerik jong lu benai ha ka ba UI ba tu bun ki question paper ki bakla bat ka jing bakla kalong nomor ba ha ka kajing keli ki answer pri ki option kim don ki ba ki bom don ro ki budan artli ki option kan bu jing nam ta jungi ki candidate ban tho kano ko badai khamtam gitu ki badon artli ngi namla banjit kano ko badai namar ngi habban chus tangkawai khamtam habdai bat ke kaneka kom exam mata ka bangi pun kam da kaneka marshit tengte telarangi kumbakla chus ngi chus artli kata ngi tikna bala sya reject gitu ka answer ka jungi mak ta kadau ngi lawan ya ngidon kajing temu bane kendu i DC ibdai chairperson jongka district selection committee lane i madam kharpuri ibdai i member secretary jongka DSC tenrei ni khamlap yaki ngilawan naduk menen ngiwan mataru khamlap yaki ngila subut nak kajing thok bat ngej lengba jongka neka lap thai kubor ka ba ngiyok bana kren ha ka form ta kan long ka kubor na pra joki ro bukin i bat ngi kwa ro kalian jungi ki candidates ki applicant ki ba yakhon ke exam ba la kumno ka district administration ka DSC ka dai ban sim khia bat le no kloi mardor ya kan ka ban penbai no mardor ya kan ka kadum kanram ka badon ha kan ka exam leng ba jong kan ka kini ki singi ki pementa kalian jungi candidates ngi la bu ka jingi dawaro ha juga por na ka district administration ka district selection committee ba kan penlong no ta gawe ka exam na kam ta jong kan ka post kan ka exam ka bala penlong menen ka santerik namar ngi i sibun kijing bakla te ban ba raka long kumne ba babun kijing bakla ngej ba kawan ra kijing dunong ka bakra nan pa jungi ki samlawat kam khamtam na kam ta jong ki samla ke bala pen khrep ha mar ngilap hang tu hadu palat ka khat santeli ki don kijing bakla kan thop ba ka subject na ro ka maths ka science ka GK te la rabun kajing bakla ngej bakan long kajing dunong na kamta jong ki bun ki samla wat kam kajing khamtam ki samla ke bala pen kre bha ya kan ke exam tingi da karpat jur na kaliang jong ka DSC ba ki singapa back kloi no ya kan kendrum kenram lemne lada jia ba ka DSC kamla ai halor kan na kaliang jong ki aplikan gem bat se wat ban haban le tit jing khang ha khmat jong kajing bisaro ban ngidon ro ha kajing du jing kerman lada kene ka kom set jingkeli kene ka kom exam kanlong kan yelong kumne si kumne tene kelang ngi kwa ba la kumno kat ka exam DSC kedai benlong ka ba bet ka ba ngi namla ban laj ban ong ba don kejing bakla tenrei kejing bakla kan nom don bun kan nom palat ngi ngej ba la da bakla ro tang kawei kejing keli ka tang dang la ban pedang mo ban bet lan ne ban kan kumno tenrei ban kanlong kumenta la da bun kejing bakla ban ye ki badai ti ngej bakal long ka ka bomla ban priang haki mang salang ban ngej ki babun ru kat ka exam DSC ka exam ban thungkam bat ngej ba kani ka dei leng ba jo kajing thurmur jong ka DSC ki keno ru direct bong ba kani kam dei kala ban dei kajing bakla jong unong taj lane kala ban dei kajing bakla jong unong set jingli den rei ka wei ka ba ngi haban keno kalong ba ka dei kajing thurmur jong ka selection committee ka klem pej bha ha swa ban print out de ki question ka lane ka klem pej bha haswa ban taj ki question kata ka dei ka jing smeu ka jungi kom ki samot kam mana kelang jungi ngi kwa ban bu ka jing kerpat ya ka district selection committee banang nei sakmat la kumno gila dei ban da penbej bha khnang ba ki bokum kini ki nam
kinami syuk nang nes kmat